Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hapdeng ka jingpynteng ka All Khasi Meghalaya Tourist and Taxi Association, AKMTTA, ryngkat bad ka All Shillong Tourist Taxi Association ban bat ïa ki kali tourist na Assam ban rung sha Meghalaya ha flyover Lad Umroi ha ka 23 tarik Nailar 2026, ki bor magistrate bad bor pulit ka Ri Bhoi ki la wan ban pynsangeh ïa ki. Ki ar association naduh ka janmiet 22 tarik Nailar 2026 ki la pynpaw ka jingbymhun ïa ki mat bad rai ïakren na ka jingïakynduh ka kynhun na ka sorkar Meghalaya ha ka jingïalam Bah Sniawbhalang Dhar, Symbud Myntri Rangbah, bad ka kynhun na sorkar Assam ha ka jingïalam Atul Bora, Myntri ka tnat Border Protection and Development. Ki la pynpaw bad buh jingkylli kumno ka sorkar kan theh pisa sha Assam ban siew ïa ka bai luksan ïa ki kali Assam kiba la shah pynpra ha ka 9 tarik Nailar 2026, bad dei ban leh lang kumjuh ïa ki kali na Meghalaya kiba la shah pynpra ha ka 20 tarik Nailar 2026. Ha ka jingwan ki pulit bad bor magistrate ka la mih ka jingïania ha kaba ki nongïalam na ki association ki la ong ba ka jingïalang ka kut ha ka dih sha bad u sai skiek khlem da ïakren ïa ki jingeh ki nongñiah tourist bad kumno ka Meghalaya ka ngeit ban theh pisa da ki klur sha Assam. Kham hadien ki bor magistrate bad bor pulit ki la pynpaw ba ka sorkar ka khot ïakren ïa ki nongïalam ka association. Te ngim pat ïoh ïa kata ka rai. Nangtei na poh ka cabinet, ka mut nga la ong ïa i Bah Sniaw, ong sngewbha ba wat khang ïa ngi. Ngin long beit ka protest haduh 4 baje, te ong ko. Da phi kwah kane ngi ngan ai ban kane phi. Ne kumno? Te ka dang ngi na ban pyrshah ba ne phi ban ai lang. Phi ban ai ne. Na ka liang ka post, pynduna noh ni namar ka pynshai ki driver. Ka pynshai te. Ba ngi long tu. So, ngi don tang ki niat ka long jai jai. Namar ngim lah control ïa u mok. Man la wan sa ki paidbah, sa ki longkmie jong ngi, te ka mut kan ap ïa ka jingim, kan mih ïa ka jinghuid. Em, em, ngin hap ïa. Phi sngewthuh lem ïa ngi ruh. Phi sngewthuh lem ïa ngi. Em, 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 phi sngewthuh lem ïa ngi. Protest. Haba ngi ruh ngi ïa ka, lai sngi, lai sngi ngi la ïa don ïa ka, ngi la ïa don ïa ka dialogue mynne ban pynjai jai ïa ka. Pynjai ïa ka, khnang. Ngi pynjai jai ïa ka, ngi shu pynphai beit kumto. Em la, em la, em. Tang ka commercial, tang commercial. Tang commercial, bhai. Tang commercial, private, private. Kali kamai, tang kali kamai. Biang beit, biang beit. Kine ki minister jong ka Meghalaya dei ki kohnguh ïa ki IAS kiba nabar jylla. Ki minister, pyni ïa ka jingïada ïa ki jaitbynriew la jong. Ym ba phin leit theh klur klur ïa kaba ong. Ino khreh sir. Sir, ngi la da ong. Sir, mynta press media. Hello, hello ba. Hello ba. Hello. Peit sik nga don hangne hapoh Laduroi. Nga ong ïa phi to pynsangeh seh ïa kine ki force ki jong phi shim kren ïa i, kren ïa i ba. Sngewbha ai lad ïa ngi. Kren ïa i ba sngewbha. Kren. Sir. Hello. Sir, ïa sngew. Ïa sngew sir. Ah, sngew wi ma sngew wi. Ba Rikal Linus Dokling president ïong ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Te kane ka phone te ïong ka kong ka CSWO. CSWO ïong ka General Secretary. Ka ïoh ong ni ma wa ini pa ini kyrpad ini. Da ka suk mynsiem ham khang i kat u dep i klam i chibit saw ji. Destet kat u dep i klam pat dep kat pat kat. Ha? Em sir, em sir. Ong ïa ki pynduna khyndiat i ki post hangne sir namar. Oi sir. Em em sir, i klam pynwit. Em pynwit i paidbah i ka tourist taxi heh wa khang i. Testa ma ong ka ni, ong ka ni. Wa ka ni ka kudek i klam nong, ka kudek i klam i ki ko secretary ka ro i association nong. Te i le wa ka ni. Ham khang i u i la i u khang chwa kini kiri Assam ni ba man safety ki wa. Tang ki tourist taxi. Private, private, private. Testa ma i le ong i ni cha i. Mo. To, ba biang. Ïong bi sei kynduh 4 baje ngin hap ban bat joi. Bat joi. Bat joi. Tom ma ngi hi. Ma phi bad ma ngi. Kini ki minister kin shong aram. Tang kawei nga mut ka minister, tang kawei nga mut ka minister. Ki phone mynta sa shatei ong kane kane kini ma kwah. Hadien ka meeting sir. Ngam lah baca. लेकिन ऐसा करेगा, हम लोग पहले बात करेंगे सर, हम लोग का मेंबर लोग का साथ। मेंबर लोग जो बोलेगा वही मानेंगे। हाँ, सर, हम लोग और एक बार हम बोलेगा, sa shisien phin sa shah khot meeting mynta sngi hi, phin sa phi kum president na ba president aru u ban ruh phin sa ïoh ka phone call ba ka sa don ka meeting. Hooid, phi la dep ïoh te sngewbha ban pynsngewthuh shuwa ïa baroh tang ba pat nong phi sngewbha. Namar ka la don ka ayu. Ai ngin bat sha phi sir. Long te ka sa sdang biang na phi. Ka sa sdang biang na phi. Kane ka long circle te, ka long circle, ka long circle. Ai sih ka sdang ki te. हम लोग मीटिंग करेगा। हम लोग मेंबर लोग का बात सुनना पड़ेगा सर। मेंबर का बात नहीं सुनेगा तो हम लोग Sngewbha ïa kren wan ka rai kaba ka la don ka 163, ka la don 163, ka la don. Na ka sector Meghalaya minister लोग की मीटिंग होगा बाद में, कंफर्म हो गया, खाली आप लोग को इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगा। Mo, तो अभी के लिए आप लोग गाड़ी पकड़ेगा तो हम लोग, देखो, हम नहीं देंगे, क्योंकि ऑर्डर भी स्ट्रिक्ट है। 3 दिन हम लोग बैठा उधर में, जोराबाट नगर, उधर में हम लोग निगोशिएशन करता है। और अभी सिचुएशन थोड़ा नॉर्मल हो गया। Ïa pyrkhat lem na mynta ki nga sngewthuh ka jingangnud jong phi ruh nga sngewthuh, nga la dep kren ïa ki. Ban ne nga ithuh bha, i mama hangne ruh nga la ithuh bha mynta. Mo, te sngewbha. हम लोग को अभी लेट किया। मैं एक बात बोला, जब तक मीटिंग खत्म नहीं हुआ हम लोग पकड़ेगा गाड़ी। आप बोलो। Ban bat sha kali Assam. Tang ba ngi wan ha khmat hangne ban kren kali Assam tang saw ngut. Kham bun na road side. Okay. बात करने वाला बात कर रहा है। Please. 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 भैया, please, please, please. अभी बातचीत चल रहा है। बातचीत चल रहा है अभी। भीड़ मत करो, भीड़ मत करो। डालना है क्या? Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.